Ka State Planning Board hynnin ka sngi ka la bishar bniah halor ka jingdheng kali ha nongbah Shillong. Ha katei ka jingïalang, ki tnat bapher bapher kum ki pulit bad kiwei kiwei ki la ai ïa ka jingpynshai halor ka jinglong jingman ha kane ka nongbah Shillong. U Chairman ka Board, u Bah Metbah Lyngdoh, u la ong ba ha kane ka jingpynsngew ka tnat pulit ka la pynpaw halor ka jingduna ki bor pynïaid traffic. U Chairman u la pynpaw ba ka kamram jong ka Board ka long ban ai jingmut, hynrei ban mynjur ne ban kyntait ïa kita ki jingai jingmut ka dei ka kamram jong ka sorkar. U la kam ruh ba ki bos skul STEMS ki lah ban ïarap ïa ka leit ka wan jong ki khynnah skul bad ka Board kan sa shong jingïalang biang ha u bnai ban wan. Immediate solutions which we came across today from the police department was basically lack of manpower. They have lack of manpower. Whatever manpower that they have been assigned as far as traffic constables is concerned, urban department have started that STEM scheme where we could see there a bit of, you know, numbers which has come down from the number of vehicles ply during that period to whatever now. U Bah Albert Maring, u samla